Kajing temu jeng ke sorkar banden ya kawa umngat kelawan ra kajing persya ka bejur naki pajba kamtam naki nongrep. Karik hasi channel lagi ni kita yo baladap kelawan ra ka kubor ka baki nongrep ki ba imja naki road ka umngat kila pau kajing persya bat kajing ting yo doja bat kelap herwer no. Hatu ka jilla ka laban yo boarding tang na ka beden ki wa. Dr. Bramley Lingdo, way ni ki star bla pule bahai kamariang, baru beladan benta berkejing penmi boarding ni ki way part ki bor, ulang maka jela kala penmi boarding na kasngi bat na kala air, baru angru, berkejing den ni ke umngat, kan peniap ikim rar ki breng, bar ki sim gido, bar kan wanra penpani kala air ka basneo. Te nga shukwa ai kejing pensyai, shipang kejing shna jong ka dam ha ka wa umngat. Ki ai kejing baha berkejing sneo. So kejing bahang ila ban pej ba kala ban ai boarding electricity ka ba ka don kam ka jela me khala jongi bat kiwe de ki kejing baha ki ban wan hadin habot andre kumbang pule pat ya ka environmental impact assessment bon kejing sneru ki ban wan adangi den ya ka ka ba wan na ka wa ngan ki kita kejing sneu wai ka ban kong ka dai ba ka dai ka high seismic area ka mo ka dai ka jakap jurba ka khnyo jumai ka not using ibro india ka way Tiada ngisna ka dam ka banden ya ko hado kata pau hajar ton kan kawan kyo jumai ka laban the ka dam ru pat bun ki nong shong sharum ki laban yap jelok lada ka the ka dam sakawai adangi dam ya ko baro ki jakarap jakariang jaki nong rap jengi kin do lot bar kan long ka jing do ka bakraw bhai ki nong rap tek sakawai ka jing snewe ka mai mariang ba ki sim ki do ki jing thung jing tap ki cloud batap kin yap lot ta ba ki yap ha ba ka tap ka kami ka carbon dioxide ba ka methane ka pen snew ya ka mai mariam ti ki alternative spot ki la ki ba khamba ki bla ki ba ngila ban pen tray ban pen mi ding pat na man ta ka jela jangi ti ngala propose no ban shwai ka sarkar ba kan le ka solar ba pen mi boarding na ka sngi pada ka wind ka pen mi boarding na ka air ban combine lang solar energy but wind energy haman like district mde tang ha ka way ka district mde tang ha east ka sales ha barok hat way to like district but darang ile ai kining ila ban let ki ba kamret ki solar plant but ki wind farm ki ban pen mi boarding shipo hadu sunpo megawatt te ladang ile adi kining ila ban pendunaro ki jing do nong jang ka pen yacht boarding ni ki high power cables jinga namang do bon ba ka electricity dangi penmi haman lagi district ketu ke boarding ke penmi hak itu ke district kan nek hang tu kena ma penyo yat ki kor ki board ha lagi district sagawe de ngila ban thau kam ki hajar ngut ki kena samla jongi ki basong shnong kendong kham tam sti ki shnong ki ba kham sha jingai ki bam don light ki ne ki long ki repair work ki la ban le ki engineering work ban maintain ki solar panel but ki tu ki wind turbine ki ba I board ni nakasngi ban nakal air Teng buon ba kiwi project bangila ban le but kani kede kurukam kaban ibor show pat ba long power to the people bangi generate power hi da ki brio ki basyong ha ki tikhnong ha ki district but maki hi kin long ki renewable energy entrepreneurs ni ki entrepreneurs ki bale business na ka jingpen mi ding na kasngi pat na kal air ban ibor ya para nong rap ya para khna samla ha ki tikhnong te tangkane ngakwa ajing shai phi pat ba na ya dam tong inya le di keyboard ki ba kham khoi ka ba wan naka sngi ba nakal air naka board ka mai mariang nai pen jot ya ka mai mariang bat penne ya ka wa ngot ba kan ne junom ya ki pan sawan na chao umma ha ba pe ya pa jing long kin tang kin ja no na pa Sya ingin
kasih